ka Gold Bio Oil, ka umpriang kali ka babahatam na kabantahaki kali. Kabaduna artangka na kiwegi diesel, ka umpriang kabakhuj bat ka bompen jabo e kamariang, ka ay shipo hadu khasan persen ka mileage banya kiwegi umpriang kali, ka trekam habaro ki charge engine diesel klaim dadon kam ban penkala, ka penjam berpenjalan Yakarta jom ka engine. Ban apply nak banta ban bu yaki petrol pump, pila ban pun haki number, pra khandai hnyo saw, lai saw iwar, khandai lai hnriu, ar hnyo saw san, hnyo saw ar khandai saw iwai, hnyo khandai iwai san, bat lai hnriu iwar, pra khandai hnriu ar not ar. Pila ru ban login sa www.goldbio.com. Khub chale, zyada chale. Hadin bana kaliang ka sarkar jilla katkum bakalakular kalala bon pleno eka khardop entry point ha umling ha kaba ha kane kasngi na kaliang ki southli ki sang bhalang ki bakan thop eka sang HNYF RBYF FKJGP bat ka KSU menta kasngi ki lawan ban sakhi hi dala ki jong ki khmat ya ka jing pleno eka entry point daw sambut menteri rangba ka jilla uba preston tensong habayo penyekran bagi no yalam jong kini ki southli ki sang kilapan pau ya kajing songu bat kila airu kajing yero ya ka sarkar ha ka ba kalala ban pendep bat ban pleno eke entry point katkom bakalakular bat kilo ongru bawat lada lala ban play ya ka entry point hanre na kaliang ka jongki kum ki sang bhalang kindam sangya bandawai ka ILP bat kilo ongru baka sarkar kadiban shimkhia bakan penkloino ban pentrekam no sai ka ILP hapo ka jela nakaliang jongi sa sing bentuk ya ka KSU RBYF HMF FKSP Iwan hangne ban sakhi ekane ka filtration seget ka ba nakaliang jong deputy chief minister mantasni lawan pli ya kane ka filtration center hanne ko mulik de nomor kata kumba nakaliang jongi kaseng ka ba bro sikata ngila angnut ban yo ban pli no ya kane ka filtration seget de matasi kala urlong de nakaliang jongi sauseng midap da jing somen ka bakraw ba nakaliang jong government kala simkhia sikadai bat ni da songru ba ngi kermen scam ba kane ka constitution seget kanlong kabaya anti bat ngimhun nakaliang jongi sauseng ba nakaliang jong deputy chief minister Usiwan ban pli dei nakaliang jongi sauseng ngilhap ban pikngoru kunju nang ba kanlong kabaya anti Jahatu hakan ka cekit ka bala play menta kamu nakaliang ka sangru kan sim khialang ban pait lang hang ne kata da obvious Iwan hangne mata kasi ni nakaliang ka KSU ka FKGP nakaliang ka HNYF bat ka RBF ni soban pau ya ka sarkar hakne ka por ni soro banai ya kada ka jing khublai ya ka sarkar bakalala menpli ya kena ka ceket nak banta mencek ki menari ki menrung sya kena ka jela ka jungi hoi lawan hangne amat persya hendre ngiwan hangne persakhi ya kena ka jingpli jong kena ka ceket la ka long ka patrikam hadu keno hoi ki paiba kila punya ka jingmen hendre kum ngi kaseng ki sauseng nakapot sya por India pedeng menpengor halor kena ke ceket la ka trekam na em kat kum ka ain jong ka MRSSA are khandriu bengyat kat kum ki kendon jong ka nakapor sya kapor pat kum juru ibn pau ya ka sarkar jela ha kena kapor ka jingyo ka jungi ya kena ka checkpoint ka bambada kasni langba jong ka MRSSA are khandriu kam shemut ba ka jing dawa ka jungi ya ka LP kan kutno henry walang layo ya kena ka checkpoint henry ka jing dawa ka jungi ipen pau sa ka sarkar jela ba kadang ye pleng nakapor sa kapor li ni hapan peglang namar ba le se yo don kono ka ba nakaliang jong government kar company government nakaliang jongi ngimhon nakar company jongka tengin hapan sim khialam nakaliang jungi ki soseng hanela don lang iba lui star lindo presiden jangka FKGP ba dele sikli organizing secretary jangka RB ba aliondar nushli bidai
Assistant General Secretary jong ka RB baki ngilam jong KSU boleh don lakne ngiwan ban sakhi ya kan ka singi ka pemerintah ka sarkar kalawan ban pli ya kan ka infiltration sikit tapi dei bat check ikini ki bru ki bon rung sak jala jungi ti so bon kan kam dei ki ka ba ngiwan hang ne ka ba phla handai ka jiwan ji ka long tang ka jing sakhi ba sarkar kum ba kala thmu kan le ne ni ka jisha Tinang liang juga seng sobut ong ba ngidangai buden bat pingor ya kei ba sukar kan le na kan ka facilitation sikit kemudian unik yang ne ba isoseng di kemen ba sukar kalala ban te ya kan ka piswon laban no bahkan ngiai ban te lakam ya ki beri kepada sebar guru bertapa jelak juni kum bingla amang bala trang nandu warjar lai kum ta ter bat kanai kam ke jinghon bat ngin dangai dawa wat ka ILP ru kanai tak ngi sutu ba kanai ka jing frame leng ba ki an ki kendon jong ka MRSSA bat ngi sutu ba ya ka ILP inang yai bendawa ba ngi don kam bendawa ka ILP ini sikmat abai dei banta kasi ka bansa ka history ka jing mau hapo ka state Meghalaya jungi khamtam ni ai na kalian kisau seng hapo ka jinyalam jong kisau tli kiseng RBOF, HNOF, FKGP, bat ka KSU, ni lai dawa, nadu kapor mansua haduk mata ke klimat, mendakasni ke di arpoi trik Desember, hajar arpo, sua bangin pedang yang usam tumai, ni lai opli ya kaneka, ceket na kabanta, banyada ya kari bakajait menriu ya ka state Meghalaya jungi khamtam ya ka Shillong ke jungi, ni smokeman halor kaneka. Kabenta ngai kublai ka government hapo ka jilam chief minister but nginom sokmen tang na ka jinpli namar ka jinpli ka dei tang ka jin sedang nginang pait nang ne syakmat ba ka jin sedang ka jintre jong ka sarkar ka jin pentrikam jong ka ne ka ceget kan long ha kana kador ngimpela ban batai katkum ka rules and regulation ba tang kinong visit ya ka Meghalaya ki haban entry andai ki basabar kin ya baik katkum karul ni kemi lenti ba nang syakmat ba ka sarkar ka pentre kamok kinong tre kiba tre hapo ka nega cagat kinlong kiba pengor ba kintre da ka ba khuit mansim ka ba sida bat nagalian kisau sang nang syakmat halor ka nega jimpli kinang yai budin kinang pait kamno kar komtrikam jong ka nega center cagat ka budon hapo ka Riboy district khamtam ka nega Riboy ka dei ka way ka lenti ka gateway jong ka state ka Meghalaya jungi tan Iwan hangne mata kasi ni nagaliang ka KSU, ka FKGP, nagaliang ka HNOF, bat ka RBF, ni soban pau, ya ka sarkar, hagne ka por, ni soro banai, ya kada ka jing kublai ya ka sarkar, bakalala, menpli, ya kena ka ceket, nagbanta, mencek kimenardi, kimenlung, siya kena ka jela ka jungi, hoy. Lawan hangne amat persyak hendai ngiwan hangne bersakhi ya kena ke jingpli jong kena ke ceket lakalong ka petrikam haduk kerno hoi kipaida kila punya ke jingmen hendai kumngi keseng kisau seng nakapot syapor indiai pedeng menpengor halor kena ke ceket la ka trikam nem katkum ka ain jong ka MRSSA are khandriu Bangyat katkum kikendon jongka nakapor syakapor. Patkum juru. Ibn pau ya ka sarkar jela hakane kapor. Ka jingyo ka jungi ya kane ka checkpoint. Ka bambada kasi lamba jongka MRSSA area khandreu. Kam semut. Ba ka jing dawa ka jungi ya ka LP ka kutno. Hendrai walang layo ya kane ka checkpoint. Hendrai ka jing dawa ka jungi Ibn pau syaka sarkar jela Bakadang yepleng nakapor sa kapor.